Kajing pentip kabla penbenapat ba kajan miet jong arpu arterik unailar arja arpulai lingba ki bahaïing ba wain naudo snam jong ki ula jakno ha ka khat khandai terik unailar arja arpulai kata samla Dapborlang khatpran arpu arsnem karta nakathan anjali kalong ka bashisha Henry pat ha ka step jong arpulai terik unailar arja arpulai kani kalong yeng kalayo jingtingan nakadao jong jingwan phayeng jong uteu samla Katkum gajing tip kabayo lum Dapborlang udayu nongsong snong jong kasnong pomura kabaha po East Castles but udayu betre bela kathan nehu maulai mo kunro kajing pelong iki bahaïing man penmra pat ba alor kajing ja jong teu samla ka de namar kajing bomon phayeng jong u hakamiet khat khandai terek Hadien bolami naka jaga tre badru kajing yo e kabai bela hadu ponja hadu laisngi halor ka jingwan phayeng jong teu samla la pentip da kahemmen kabal ong ba ka step ka sngi balang ka arpulai trek nailar ki la yo e ka telefon na u ka bau la ong bo unwan phai sheyeng haba persyang man kali ka daw ka la ong be yamenta kam tip e ka daw jong ka jingja jong u ula pun yang ni Hoi. de u ong badan hamong thamai Hoi. de metapat ula dan da kadisnong ula wan sisnong pat tip re ka daw da ubri pat poi re tah yang pat kali da